Hai si Shanghai na ka banta jong phi ngin update man ka sngi ha ga jingya khon ka bashir khai haprang shipai jong ka Russia brak shipai jong ka Ukraine ha ka tai ka por shipai jong ka Ukraine kila yo ban bom pan prano ya ki katto ka ne ki kali thma jong shipai ka Russia bat ki shipai jong ka Russia ro ki badon ha ka tai ka jaka kila habban ya phet la ka jong bat ha ka tai ka por ka jingyo ka bu jong shipai ka Ukraine kila yo ban background no ik shipai jong ka Russia naki thanyo ka Saporisia bat ka tei ka jingyo ban be no jong shipai Ukraine ye ki shipai jong ka Russia ki shipai jong ka Ukraine ki kermen bakin sayo biang ban kni no ye ki jaka bakila sha kni ha ki shipai jong ka Russia bat ka tei ka jingel jong ki klem shong thai ki dang leit na ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka ban ya khun persya bat ki shipai jong ka Russia